Kubli cibun ya pi kibawan pe ya kene ki video na ka benta ki video ki batan mai sampa subscribe ya new channel but press auto bell icon kubli cibun kanai ka dei ka film satang ka jingjia basisya ha ka snem khat khandai spa khandai phosau hadu 8000 khatwei ha korea lapalat 8000 ngut ki balayap bat khandai phosan lak 1000 ki balayo pang tang na ka dau baki pedon kam kawe ka duai kaba kerteng disinfectant kabala penmi da kawe ka company hakane ka film ada fipe ya ka kan penjau umat sisya ya pi tongin ya sedang no ya kane ka film une ude doktor batip kerteng kum ujung ta hun kalok jong u kadai ka hanggil ju kidon uwe kun senrang batip kerteng kum uminwo kalok ka jong u kalaya thu ya u bau kun jong ki ulayok pangsit te hakta kapor doktor ulaong yaka banyalam no ya usa hospital namar baka jingpang jong u kadei tang malu mala kalok ka jong u kalaong ya u kan sayalam no ya usate badan marjan namar baka jingpang jong u dei tang malu mala layo i baka jur ya u kan yalam no ya u sa klinik badon hajan ru kidei kibabahi te hakta kapor baro ar ki klem ya ikuslai te doktor ulalek pe ya u kun jong u ulaong ya ukun jong u baun sa lekai ya u onda ula koit la khie te ukun jong u la syokmen ya kata banyo ya lekai te hakawe kasngi uwinwo ulayo ban lekai sa kata kapak ha kata kapak ulayo ban le kai bat ki paralok ki jong u kila songkai bat kila jingi kat ba uwinwo udang jingi namar ba ula thai umla su ban jingi ulangat jelop no hadin kato kat ne por ladon bayo iya u bat kakmi jong u ula pengkit kala pengkit no ya u wut sa hospital ukpa jong u winwo onda ulayo siaw ya kata ka jingjie ya kunu jong u ulawan wut onda ulawan kinos kilaya thu ya u ba u winwo umla su ban ring mensin te kila pengkit no ya u wut sa ka kamera ban eye operation ha kamera sumar u doktor jung te ula sumar ya ukun jong u pat kibe pat ki doktor hadin balalap sumar u doktor ulaya thu ya kalok ka jong u lengba ki tes ki jong ki lap ba u tor jong u winwo ula e kumu mau bat ula ong ru ki don ki kenja ksai hau tor jong u winwo te kalok ka jong u haba kale siau kum kata ka jingjia kala kuslai bat kala keli ya u kumno lahi ban bengkoi ya u tang ka jing sumar teu doktor umla su ban ong ha kata kapor hadin nang ta kila le jengo ya kun jongki bat kila kwa ban rung ban yo pe ya kun jongka henry u doktor ula ong yaka omla ban rung te kala kren ya u nabar henry u kun jongka umla ban kren hadin kata laong u doktor bakam le no ban le saying ban wan ra ya kitir gitar badon kam teu doktor ulaong yaka salek suk sumar bha kalek kawan wat kerki tehun kaju kalek no kipara jongka hun kiba kerteng kahan nyungju kamtip saphang kajing sitom uwinwo kalara ya u ya kawei ka tiar ban ai ya u khnang ba unkmen onda kalawan haying ka jongki kalakot ya winwo bat ya ka hanggil te onda kalawat yaka lalap benban yaka kalathia lenter hamadan hakata kapor kamtip kabajia yaka kalara no yaka wut sa hospital ha hospital kabau doktor ulayo jingtip yakata ka jingjia ya kalok ka jong u wut ulamare onda ulayo i yaka hangyong kalayam kamensin ka jong u kalating kabajia te onda ularung hakata ka kamera ulalap penban yaka bakal aklat no te kamansin ka jong u kalyam ketang hadu kata balik ka wanjia kum kata ka jingjia ka kentin bakat du ka ong ya u bakan sawan biang penban ka jingwan ka jongka satang ka met yap hadin kata ka jingjia haswa ban poi ka sengi ban pendep nyem yaka hanggil ka para ka jongka ka hangyong kalap keli nau tau doktor Jong Hun nakadaw ayu kalajia yaka
bakal aklat kensan u doktor ulayathu yaka de nakadaw bayo yaka jingpang bakta ya utor kibaki khot pulmoraifai high progress kadai kaju ka jingpang kumbayo ukun jong u winwo kabayo ya kane ka jingpang kabakta jur lakumno chisnem kin saklat no te balai umtip kalok ka jong u kayo ya kata ka jingpang kahanyong habayo snyau ya ka jingong ka jong u kalaong ya u kumno kumta baki dang suwan dang hapo san nai kumno kalaklat kensan yo lese kata ka jingathu ka jongki kadei babakla te hakta por u doktor jonghan ulalej wud banlej pe yaka x-ray jongka onda ulayo yakta ka x-ray ulalej pe bat ondon kano ka dak haka x-ray kalong ka bakhuj te ban yaka jing sisiau lapu yaka met ka jongka henry ka hangil kata haka lai tarik April jongka snem arjar khatwei ka hangil ju ka dei bakha haka snem ka kendai spaknya pholai haka por khatwei siteng mensngi kilas dang ban pui yaka onda kila de pui yaka kila lap ya utor jongka uban kum umau baru kita ki doktor haba ki yo ya utor kila perkhat kumno kata kala banlong hadin kata kila pelong yaka meeting haka jingelang ka jongki kila ya kren sibun ki benta sapang ka rukom kata ka jingpang te haba khaddu uwe napdeng jongki ulayathu ba murdep pule yakawe ka kot jong we doktor ubakerteng ujonghan naka hospital mau balala bat dep pule sapang kata ka jingpang kebayajan bat kata ka jingpang kebakia kendu hakibriu bathia pang haka hospital ka jongki sapang kata ka jingpang tor te kumtau doktor jehong ulalej kendu bat u doktor banwat jingtip sapang kata ka jingpang onda u doktor jonghong ula penduk bat u doktor ulayathu yau bau kun jong u layok pang haka kit ponari proses te u doktor o haba ulayok snyau ya kata ka jingyathu ka jong u ulalej sim ya ka kot ka jong u ka ba ulatho haka por ba odang tre kum u doktor haka hospital ka ba utre ulayathu yau ba ulastang bantho ya kata ka kot nadu usnem arjaran riu hagapor udang trei ha hospital udang bu ya kata ka jingpang ka de tang ka jingpang jingsit jingkriat wat kibriu ru kilama ya u nambar ba utharai ba de tang kata ka jingpang jingsit jingkriat ka baju long hi bat ulayathu ru cibun kibriu ba yo ya kata ka jingpang omtang ha ka hospital ba utre wat sakiwe pat ki hospital ru susu ulaong kata ka jingpang ka sakiu haka por perngem bat kaja pat hakipor ki ayom nalor kita ulaong baha ka por spring umju le yaka sarwe ka ba uju le jurip saying kibriu hadin kata ulalej sa hospital banwat jingtip sapang kibriu bayo ya kata ka jingpang hakata ka record ulalap basibun kibriu ki balayo te hakata ka por perem be nangta ula peni ya kot banle ya kasarwe ulalej saying kibriu banwan jingtip sapang kata ka jingpang rengkat bat ka yonghan kila kenduru bat uwe ulong kpa jongkawe ka longying kabaki kun ki jong u ki bakha arngut bat kalok ka jong u kila khlat naka juhi ka jingpang teu doktor jong ulayathu ya u bakalok ka jong u balakhlat pat ukun jong u badang don haka jingpang ukun jong u ula banklat hakano kano kapor ki yo naga juhi ka jingpang kum ki kun bat ka lok ka jong u tau briu te kum tau doktor ula karpat ya u lada long ka bala ban tip na ka dau ayu te u tau briu ulayathu yaki bat kilalej ya ka kamra ka jong u kilalej jngok ru ya ka we ka longying badang ka we ka briu ka layo pang hakata ka longying umeirat jong kata kanong pang kalayathu sapang ka ksiu ka jongka bat ujong hang ulalej ru ya kata ka nong pang hakaba uyoi yaka ula insne yaka bat haswa ba uns sondur udapan borswa te kata kanong pang nambar ba kamla man kren
kala pengki tang daki samriak keti ki jongka kajingmut bakasa hi ya u baun sondur yaka te hakta kapor kamerat jongkata kanong pang kala thu ya u sapang kata kajingpang jongka ksu ka jongka parlong an pukut swahang nengin saya sem haka benta ka baar ngiladep penmi siam haban pej kae ka banje haka bak khadu